La ïoh ïa ka jingjop ha kane ka essay competition. Te ngi kwah ba encourage kine la kyntien halor ka phang ïa kaba i la ïoh ïa kane ka jingjop. Khublei shibun samla na ka liang HSPDP. Te kaba nyngkong eh nga shu ai nguh ïa U Blei ba u la pynlah ïa nga ban ïashem bad ki kynduh bad ki nongïalam ka seng HSPDP ha kane ka sngi. Te nga ai khublei ïa ka program bad ka invite ïa nga bad ka jied ïa nga ban pass prize. Te ban shu kren shi kyntien ar kyntien haba ïadei bad ka essay. Ka essay hi ka sdang na u dak jingkylli. Kaei kaba nga ïoh ka dei na u dak jingkylli. Hato ngi la donkam mo ban ïoh la ka jong ka Khasi and Jaintia State? Te kum kine ki jait phang kam long kaba suk ba ngin shu ong hooid ngi la donkam lane em em kam long ba ngin ïoh Khasi Jaintia State. Namar ki ong ba ngim lah synshar hi, ngim don pisa. Te hynrei lymda ngi wad shuwa, ngi tih shuwa ïa ki jinit ki jrat, ïa ki jingshisha kiba bun, te ngin sa lah tang hangta ngin rai, ngin pynshisha ba ngi donkam ne ngim donkam. Te nga hi ha ka jingthoh ka jong nga hi nga kyrshan jur bad nga support tyngeh ïa kane ka phang ba ngi dei ban ïoh ïa ka Khasi Jaintia State. Te ngan shu jubab ruh katto katne ki jingkylli kiba ki paidbah Khasi Pnar jong ngi ki ong ba em ngim pat lah ban ïoh Khasi Jaintia State namar ba ngi dang rit than. Te kaei kaba nga shu kwah ban ong hangne ka long ba ka ri Khasi Jaintia ka la bieit bha ban ïoh ïa ka Khasi State. Lada ngi ong ha ka size, ngi kynmaw ba ka state kaba rit tam ha ri India ka dei ka Goa. Ka don tang kumba 3700 square kilometer ei ei. Te hynrei ka ri Khasi Jaintia jong ngi ka don 11,000 tam square kilometer ei ei. Te ngi la tam bun shah ïa ka Goa. Te ngi la, lada ngi kren ha ka size ngi la bieit bha. Tangta ha ka population, ki don kiba ong ba hana ba ngim lah ban ïoh ka Khasi Jaintia State namar balei? Ba ngi dang duna than population. Hynrei lada ngi kynmaw ngi phai dien sha ka history ha ka snem 1972, haba ka jylla Meghalaya ka ïoh la ka jong ka autonomous state, ka full-fledged state. Ha kato ka por ka population jong ka Khasi Jaintia, jong ka Meghalaya ka dei tang 90,000 plus bad Khasi, Jaintia, Garo bad kiwei ki non-tribals ne kiwei kiwei ki jaitbynriew. Hynrei mynta katkum ka jingïoh lum jingtip jong nga ha ka snem 2021, ka population jong ngi Khasi Pnar, Khasi Jaintia, kumba 1.6 million, lane 16 lak tam ei ei. Te lada ngi kren population ngi la fit bha, ngi la long eligible bha, lane ngi la long bitnam bha ban ïoh la ka jong ka Khasi Jaintia State. Nangta kiei ki jingmyntoi lada ngin ïoh ïa kane ka Khasi Jaintia State? Ki jingmyntoi ki long kine. Kaba nyngkong ngin ïoh u Chief Minister uba dei na u Khasi. Kumba ka long mynta, kiba bun ki nongsynshar jong ngi ki dei ki Garo, kiba bat ki Home Minister, ki Chief Minister, u Khasi jong ngi u kham ñiar, dei ki Garo. Te lada ngi ïoh ïa kane ka Khasi Jaintia State, ka mut u nongsynshar jong ngi um dei shuh u Garo, um dei u Khasi. Te kane kan pynjan ïa ka administration, ïa ka synshar ka khadar bad ki paidbah. Haba ngi donkam hano kano por u Chief Minister, ngin wan approach da ka ktien Khasi, ngin wan da ka ktien lajong. Kumba ka long mynta ki dei ki Chief Minister jong ngi ki Garo. Te ngi haba ïakren na ka Garo ne ka ktien Phareng. Te kata ka dei kawei ka jingmyntoi. Ka bynta kaba ar, mynne la dep ïakren shaphang ka reservation policy. Mynta lada ngi ïoh ka Khasi Jaintia State, kane ka reservation policy automatically kan jia noh namar balei? Ngi la don la ka jong ka state. Te kane ka reservation policy ka ktah ïa ki khun samla ha kaba ïadei bad ka ïoh kam ïoh jam. Te lada ngi don la ka jong ka Khasi Jaintia State, kane ka la duh la ka duh noh. Nangta kawei pat ka jingmyntoi lada ngi ïoh ïa kane ka Khasi Jaintia State ka long, lada ngi phai ha ka education. Ka MBOSE mynta, ka office ka MBOSE ka don sha Tura. Sngewthuh teng teng ki Khasi jong ngi, ki nonghikai jong ngi na ki nongkyndong, haba ki donkam bad ki kam ba ïadei bad ka MBOSE, ki hap ban mareh shithi sha Tura. Hynrei haba ngi ïoh ka Khasi Jaintia State mynta, ka board lehse ngin wanrah na sha Jaintia, lane Shillong, lane ha Nongstoiñ, te kane kan kham pynsuk ïa ki nonghikai ki jong ngi. Nangta lada ngin phai ha ka ïoh ka kot, lada ngin ïakren kane ka long ka jingshisha ba ha ri Khasi Jaintia hi, ha Meghalaya hi baroh kawei, ki resources hi ngi bun napoh ri Khasi Jaintia. Kiba kham noh synñiang ha ka revenue jong ka government. Te na Khasi Jaintia, ki dewïong, mawshun, ki um ki wah, kiba khuid kiba sngur, ki spah mariang uranium ngi don ha ri Khasi Jaintia. Ki industry, ïew kiba heh, kiba ka sorkar ka ïoh ki khajna, dei ha ri Khasi Jaintia. Te mynta ïa kane ka spah ngi ïa share. Te lada ngi ïoh ka Khasi Jaintia la ka jong, Khasi Jaintia State, kane ngin ïa share para ma ngi. Te lada ngi ïa siew tax ruh, ngim ïa siew tax shuh namar balei, ka dei ka jong ngi. Te kita ki dei kiei kiei kiba nga ïohi ba lada ngi ïoh ka Khasi Jaintia State ngi ïoh ka jingmyntoi halor kita ki phang. Te ki don sa kiwei kiwei ruh ki jingmyntoi. Te ha mynta kaei kaba nga kwah ban ong ba ka i shitom ba ngin ïoh kane ka Khasi Jaintia State namar ka seng HSPDP mynta ka ïeng skhem halor ka nongrim ban dawa ïa ka Khasi Jaintia State. Hynrei kaba i duh jingkyrmen ka long ba kane ka seng ki paidbah kim ju ai jingkyrshan ba kan wan ha ka bor. Te wat haduh mynta ruh ki duna ki candidates kiban ïakhun ïa kane ka seng. Te kane ka pyni duh jingkyrmen, ka pyni ba ki Khasi jong ngi kim sngewthuh ïa kine ki daw, kine ki jingshisha ba ngi donkam ïa ka Khasi Independent State. Dei na kata ka daw kim ju support. Te hynrei nga kwah ban ai mynsiem ïa ki nongïalam HSPDP ba kin wad bniah ïa ki jingshisha, bad ba kin pynsngewthuh sha ïa kine ki jingshisha, bad ba kin teh song bha ïa ka sur u paidbah ka ri Khasi Jaiñtia, na kylleng ka ri ka Bri u Hynñiewtrep, ban teh song bha ïa ka sur, bad ba ngin pynsngew sha ka Parliament ba ka Parliament kan ym don jingeh, ba kan bifurcate noh ïa ka Meghalaya ha ki artylli ki state, Khasi, Jaiñtia bad kawei pat ka Garo. Te la ka long kaba i shitom mynta, hynrei ngim dei ban duh jingkyrmen. La ka jingdawa ïa ka Khasi Jaiñtia State ka i shitom katkum na ka lain Article 171. Hynrei ngi don ïa kiwei kiwei pat ki lynti. Kumba ka long ha ka snem 2014 ka Telangana ka ïoh state na da kaba ka Parliament ka bifurcate na ka Andhra Pradesh. Namar balei ka sur jong u paidbah jong ki nong Telangana ha ka por ka khlaiñ ka shai bha. Te balei ma ngi ruh lada ngi shai bha ka sur ngin shu shitom ïa kata ka jingïoh Khasi Jaiñtia State. Kaba don ka long ba ki nongïalam jong ka seng HSPDP kin pynsngewthuh shai sha u paidbah ka Bri u Hynñiewtrep, ka Khasi Jaiñtia, ban teh song ïa kane ka sur bad ïa kine ki jingdonkam ba ngi donkam ïa ka Khasi Jaiñtia State. Te tang hangta kaba ngi lah ban pynbor ïa ka Parliament, ïa ka sorkar pdeng ba kan ai ïa kane ka hok ka jong ngi, ïa ka Khasi and Jaiñtia State. Te ngim dei ban duh jingkyrmen. Te la ka long kaba i shitom, hynrei nga ai mynsiem bad ka donkam ïoh ïa ka Khasi and Jaiñtia State. Te khublei shibun.